This is Storyteller London. Aba. Yes, my dear. Ka Nongstoiñ ka don shaei, Bah? Yes. Nga mut ban kylli kumne te, Bah, ka Nongstoiñ ka don shaei? Oh, Nongstoiñ. Yes. Bah, phim sngewthuh bha ne ban kren Khasi? Okay. Where is Nongstoiñ and how far from here? Nongstoiñ i far. मामा, हिंदी समझा है ना? समझा है। नोंगस्टोइन कहाँ है और कितना दूर? हिंदी मालूम। हाँ, हम नोंगस्टोइन जाना पड़ेगा। Nongstoiñ, Nongstoiñ. Ha, beautiful, beautiful. What language is comfortable to you? Language. You know English, you know Hindi, you know Khasi? Everything. This sometimes include है। Okay then. Bye. I have to go from here. Next. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can be the best storyteller. London.